ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. UMDC jang ka soring kham constituency ba penya sing sim ublakin dia no hangani kenti penyakun yak election MDC sigi yang dorbar thawan jang ka khasi hut autonomous district council nanong thamai constituency hakanyo trik lalingkon arajar phosan lapin pau budan gajing angnut pen kelai kanong thamai kum ka model constituency ka biang nanong syadong yaku umam umdi bagi jaka ajing sumar hagajia kran bikilat pathai kubor ba penyat uloong ba ka syong hakarai ba ka monjigi pat ba lakin jit kanong mikmat ki bachu het ting am surak lani kin jit yu bre badan yakaman bantre na ka benta ka bit ka biang jangki pat ba Kibriu kin sutu kambah namar ngayala dia hi ya ka kamram badai ben pendap kum nomi khmat ngala persyang hakini kisnam ben pendap kau kamram baningkong kum nomi khmat kadaiban shnaan ban thawaan te kata di kamram bakong san bahajungi kum ki nomi khmat lada kalong hadar bar council lada kalong hadar bar assembly lani hadar bar parliament kan mentoy yu pin shu he ne pim la ban thawaan kan mentoy yu ya kajat benriu jungi lanam dan ki an ki bas kem ban yadai namar takadaw hakani ka tem ka bangilong kum nomi khmat ngila pendap la kamram ban no sinyang ban ajing mut ban ya perkhat perdan ban ya ajing mut lam ya ka executive committee ba fair for this council ban wara ki an baklan nam ta jungi lang nam ta kali perkowe ngidei ban wara jing mentoy hakishnong ban mentoy ki pai ba nong shnong lada kalong haka umbam umdi nam ta ban bit ban biang kinong shnong ban biang ka umbam umdi nama ka umbam di kalong bakong san hadu kata apa nang ta kalenti sikian ka surok ka biang kata nang ta ki infrastructure nam ta ka jingilek kai ka sports nam ta ki samla ka jungi ban kentiu yaki habide ka sports namar ba ngi isha ba ki samla jungi idon sabsha ki sporting activities pair tingi kum nom khmat ni sudai ban wanra kita ki jimentoy lane kita ki development light nang ta security wiki development dibangi persyang ban wanra kisnong kini ki ar benta ki ba kum nom khmat bangi dei ban long ngasno ba nakaliang jonga ngala persyang kat bala hakini kisnam ban persyang ban trei ya kata ban le bah ya ki pai ba ya ki snong te ka syong ha ki pai ba pen kin jit la ki kwa pat yo nomi khmat u basu he tangkania surok ki ajir da kwa nomi khmat batrei ka kam jet yana nga kloi bentrei benang kam pen bahas isu constituency wat tangala la kenria na so kam shanong thmai but tangawai ngada angnut ban penlong model constituency ya kanong thmai ban biang ka umbam umdi ikinong shnong ban biang ki health center facilities yaki nong shnong khamtam ki longyeng ki baduk bakodo baduna kayo akot bamla ban lek hospital private bamla ban lek shimdawai private ngin pen khlanya ka health infrastructure pot my constituency khamtam kini ki urban primary health center khamtam kini ki health center ba per pot constituency kin biang ki dawai kin biang ki doktor kin nong ira knang ba ki nong shnong jungi kin long ki bakoy bakya